baru jisulong yao mendon bat ngaha paradise manta kasgi uklemwan man simbenta gena gijinglen yao kiwe gila panbor yao gila wanra yao ban punyap yao andre udon bok namar uyap hajal keding penajung jisu baru layo gajing aye jong gajing kelabo ngayo ya kajing kai ka babyang tam na kane kajing le jong une upadar ha ka baide bat kajing sekri ka jong abat uble kumta shwa bangin poi kham sekmat jong kane ka video ngako ban ai kajing kuble ka bakerpang ya ine ifadar kuble sibun padar na ka mata kane kajing hikai ka jong pi na ka ktin ka jong ble to ble udong ai pi ka jing kur kurdo pa pindang yo isu ya ka met ka basat ka baklan ngai tenat baru ban pet ya kini ki pat ba lani kita ki pat rungit ki bedon benta ha ka bakila ya shong bat ai por ban sngap ya kaktin ke jong uble kani kar kom shong ke jungki halor jong kani kamadan lane halor jong une ulum ubarit ka kring bha yanga bat kat hadu ba ngam junya ngajuy ken mau bet ya kar kom shong jong kine ki paj rungit ki bodon ha kani ka jaka ha kapor ba ine ifadar ilahi kaya ki da kaktin ke jong uble kadi na kata daw ko pynlong ya ha ka bang aku apan riak ya kani ka video habang apet ya kani ka video ka ba ajing hikai ini ifadar ya ki pat riunget halor jong une ulum uba itenat bahaban pet ka pen ken mau yanga ba ublei udon haki jaka baro bat usong haki dot nut jong kiriu khut jong u bunangi ya trai ba ublei udon tang haki ying mane ki belasna kerpang bat balapen wandur pen itenat bahada ki kti briu dena kata daw ngiya mane bat ngiya ak hok tang hakapor ba don hapo ying mane ya duai ya ruai ru tang hapo ying mane ya it ya kren ya kikitin jong ubleru tang hapo ying mane anda lami na ying mane pat laklet ban ya it laklet ban ya duai laklet ban ya kren ya kikitin jong ublei la kampen bun ban kren sniu bat that khana ya kejinglong jong kiwe laklet sendon ru ya ublei ken mau ngimla ban sekri ya ublei ladang idang sun bat peteng ban kren sniu lane kren lorni sepang jong kiwe namar kejing sniu go kami bha na kum kini kijinglong bat da kabangi pep ban it ya ublei bat ya ki prabriu habangi khut ka donut kamper radangi don hakono-kono ka jakaru ngila ban sakri bat mane ya ublei upriang ya ka jingmane ka jongi ya u ladangi khut ka donut habangi khut ka donut kamper ladangi don hakono-kono ka jakaru ngila ban sakri bat mane ya ublei upriang ya ka jingmane ka jongi ya u ladangi khut ka donut hoi ladangi ngila ban pen itenat ya ka jaka mane blei ka jongi henre ladangi mla kamper ngidon kamtang bangin lek khut ya ki jaka puta sumar khut ya ki saudong sakun ki jaka ki puta bat kame meriang ka balakar khu bat ka bala pynlong da ublei namar ublei umpet ya ka jaka ublei upet ya ki briu bat ya ki donut jong ki briu kwa bangin yelong kum ka to ka jingtep ka bala pen itenat tang naneng kat basya popat dap satang da ki jaklia bat da kamet put sudah bun sin tang nakadaw bangi kwa ban pen itenat iki jaka mane bre nala deru ngia benut bat ngimla ban ya penmi bun sin ngia leit pan na ki nong mi khmat ki MLA MDC bat kumta ter bat mangi pat ngim sem latip la kila la sisane em ban yarap bat la kila ai sisane em da klenti ka bukhut ne ki ai ha ka jing bomban se namar bagi ting yo rem election namar bakade ka kam jong babun balang hato ublei upriang tharai da kata karkom sakri ki jongi u ngam tharai phi namar ngi sakri utang da ki jing pen itenat ki balalong bakla lupa ublei jongi uba riuspa ublei jongi uba plilat plinti ya ki bakhanglat khanglenti ngin pin itenat iki jeka sakri jongi da klenti jong kahok bat da kejing up kermen bat syanya ya ublei lada om don lat ban pen itenat kamper ngin sakri da kane karukom kabal ai bat ya lam nuksa da ipadar ngin sakri bet ya ublei hajrong lum kumne bet hamadan ba om don kamper la kino ki jeka yo jeka hat hasurok ne haki jeka madan kamper kata ladangi it ya utrai nanduk ka mensim bat ka donut ke jongi ngila bet ban ai ka jing mene bat ka jing sekri ya ublei klem kata ka jing pen itenat lane kata ka jing pen ipu pen iping ya ka jaka mane blei ke jongi ladangi mla ladangi don kata nginom de ban benut ban ai sya ublei ngin pen mi bat ngin pen itenat ya ka jaka mane blei ke jongi henre ladangim don kamper ngin sakri ya ublei lah ka no ka jaka lah ka no ka rukom adangi sakri u nanduk ka mensim bat ka donut adangi sakri u da ka jing khut ka mensim bat ka donut ublei un pediang bet ya kata ka jing mane ke jongi u ublei un pediang bet ya kata ka jing sakri ke jongi ya u henre hilaya sakri ya ublei tang ha kata ka nyam ka rukom tang ha kata ka bangi hunno ban leit pan na rana ban pen itenat ya kata ka jaka mane blei ke jongi
Hoi lada kita kinong mi kemat jungi kidon sisa ka mensim ban yarap ane ban ai ya kata compare ngila ban pediang ai ka da ka jing snyo pha Henry lada kim ya don mon ban ai ngim de ban leit pan lane ban leit wat da kita kinong mi kemat ki jungi na ka banta ban pen pernai lane ban pen pu pen ping ya kata ka jaka mane blei ke jungi namarba bunsin ha ka jing bomban se ki ai da kata ka jing konyo ki ai da kata ka jing bomban se yo le se ka ni ka kata ya ka jing syakri blei ka jonga bat ke jung pi bat sa sin ngan ong biang ya ki ke borong in up kermen na blei bat ngisanya tang ha u blei bat ngi khmi lenti tang na u blei ngin se kendu bat pi ha ki we pat ki videos ki badang wan Ngatip dan basyong halor ne ulum bakin sawan pai biang syaing menetang singi toding bokut banwan shisnem kinsa shim shuti na benda jongki ngaku abanong uble ulai gadono jomfi but uble on saktaifi kadek sin baningkong try mataga singi ngalai kam jirong ke lain jong ke sendrang na benda jingfla banyak kilo kinte bun sin kalau mar kong pong re hang ne ngai mataga singi kam jirong ke lain jong ke sendrang bas kamut kumba jisulakta uto nong tu try laktaru bun abden jomfi kiba larai tong asu leit nomor desi thodiang bokoi ya bri mo hab leit langim leit ru kin singo komno ta ya bri ya jisu tangan leit dilawan dari pinnam leit pai kumba dilawan kane kate ke jingkola jeng jisu yefi agene kesi